Kipai ba nong shong shnong kaput ke blok 2 hakash nong saw lum darbar ki hap ban shong hapdeng ke jingteng ban jings air na ke jing beteng jongki pulit asam ban pin ibor ban twet ru wat ye kinong elam shnong hajin ke jingsha pan prano ke jing ke sainar ka asam kabalwan kuntur put shadu ka klaw shnong ka saw lum darbar hakini ki kindiat singi halor kani ke jingkin turput jong ka asam langba jong ka tnat forest kinang elam shnong ka saw lum darbar kiladip ban ujol sheki pulit jong ka molas nai police outpost badru lawan ban jurip daw border magistrate nadu balake sainar da ka asam kumba kalong hadu mentah ka asam kalala ban pendep ban ke sainar ban nakaliang jong ka bor district bat ka sarkar megalia kipat chem lala ban le ai ha ka baki bor ka sarkar asam khamtam ki pulit ki beteng ban pen ibor bat penthut ya ka shong suk shong sain ki pai khasi ha ka te ke shnong saw lum darbar ha ka bedei bat kani la ban pen kan mau ba ka shnong saw lum darbar ka don ha block 2 bat hadu mentah ki ar sarkar ka megalia bat ka asam kidang don ha ka lenti ban pen bet no ya ka kamput kam sam henry ka ai ka balapan pau ka jing saukhia da ki pai ba ka dei ka jing sha thombor ha ki pulit jong ka asam ki balakam ba ka tei ka jaka ka dei ka asam wat la da ka jing pen bet put kampat dep setia kumbale thu da urang ba shnong jong ko saw lum darbar uba porstar lengdo loong ba dei ha ka khatwei trik menta ubnai ki pai ba da ka jing bitar ki lalik ban pen pra ye ka tei ka jing ke sainar ka asam bat ki pulit jong ka asam pat ki la keno balale da ki nong elam shnong bat ki la persang ban twet pat ban kami ki nong elam klem dalap ye ka jing shisha manu bala pen pra ye ka tei ka jing ke sainar ka asam ulai thu ru baka bakham jinja shusho ka long ye kinong rem namar kati ka klaw ka dei ka jaka rep jong ki pai ba ha ka bamenta ka la dei ka por ban lum ban lang ye ki mar rep bat ki la shusa she ka jaka rep namar kinong rep kim not shu ban le lum ban le lang ba ki pulit jong ka asam ki berngem ban kem na phang ye ki pai ba ngadei urang ba snong po ka snong saw lum darbar tinga kwa man batai khandiat abe de ber ka jingjia bala jia kane ka khatwai terek halor ka jing pentua jong kata fencing baka forest asam kala care fencing kata jaka bakala krun tu ya ka jaka jong ka snong jongi bangi la ada ban penbit penbiang ki kot kisla kabari ka jaka jongi bakala krun tu dan rei bakala care fencing kata jaka pat ngan ni thuk ni apai de ba kata jingjia kaba kala jia kata kharwi terek ini kaliang jong aku urang ba snong te nadu baka sukar asam ka forest jong department jong asam kala krun tu ya kata jaka te kemun bangala pentip sau in charge jong kamal snai tinggal adin mala pentip le inquiry lang bat ngahi hadin mengi ada ban inquiry ya kata ki jaka tina kaliang jong polis opus mala snai la ai ka report ha nong po tenrei hadin mala ai report nong po hadin nang tala ya kenduk lang ban modal magistrate ila inquiry lang hi kata ki jaka tenrei ye up ya kata ka jing ai report ke jong ki pat halol kata ka jing krun jaka jong ki kat hadu menem ta nyimpen palayo ka ai ke jubab la ki kumno kin ki bor na ka mekharia bakin la ne am ya ka bakin pelaj ya kata jing kruntu jong ka sokar asam ya kata jaka tenrei khindiat ang ni thu habe de ka ne ka khatwai terik betnya kalian jung kumno snong nimla bantip nimdon benta ai ru am habe de ka ne ka jing pen khlem ya ka ne ka fencing tenrei ka sekini gidi ki buj jong ka sokar asam ya ka bakin kruntu su bat penting pensmit yang ikim kino snong tim de mano bala don kti te se la ban de maki hiro bala le ketika kam dan de tang ban yo ban penting pensmit yang ikino snong de kamut ba kila keno ba de kino snong jo snong salum darbar ki bala le ya ketika kam dan de kat hadu menta kim sem layo kono ka sabut dan ne kono ka jing pensya ba de mangi dan de kila su keno khnang ba kan penting pensmit bakin yo no ya ketika jaka tina kaliang jong aku urang wa snong sanga pensai kene ka benta tina kaliang jong ikum snong singim don benta ai habe di bekte ka jingle tan ngi keno ba ka dehi ka but terekam ka jong ki khnang ban yo keno ingi khasi khnang ban yo kalat ban yu roj yang ngi khasi khnang ba ngi khasi nginting mangi ngitip ba ta ka jing pensmit jong ki markat hadu menta yo ki khubor ka bana kaliang jong ka asam kala berngam bersit ya kaban kiem yang urang ba snong kini lam snong baro tendei kat adu menta ter se kalian jungi nimsam don jung super lagi penting pensmit kumta namal ba nimsam ladon bentai ai ban le ikte ka kam tersang ban kia de kalati ta yat joki karep karian minum buk dak jengkeli mano ban penpra ba mano ba lik penpra ta kerro cikir joki hendai nasu gawe lada snong unong we
ikerkut ia ka pelawi ngo jongki na traffic ngidon ye ko hok pen pra ka kongsan menta kalong hangdi ngaspa pan persngu pi ba haban long ki ba yatali habi long tang go ke so nai tiang nai smith ikta jing perting ko tempan kulit asam na kaliang jongki isu ngidon me asinda miet ba sngi pidon kam hagnu ko poru tapi ong dak bormet mi kloi ba dia ke bandon hasna jongki ya kai ko mga kwak ban ong ta kasngi nam sim subun ka po ang kwak ban kren tang ka tien dengan sepet bat kikap nakaliam juga ki isu North District lasai kasngi kasi kedu marmar ki bor district ba ka di belek la chong kamram nam ta ching chong sungan ju beri ni chaka bakla katakal dia ke chongki malum malang tai ching thum ching tep kim dai banon kunu ko ching thot kaba sebet na lasai men step hi na kaliang kasi isi in spel snow ski bor soka maka de belle na jong kamera amar kacing keren ni kata kalong kat bak asam karena kantor karena penibor bisa jia kumle dai kajing sa jam jong soka jong ti lada na lol kita jing per snow la ka soka kamle ye nginam ong ye ong pi institut kam kajing kersan na pi ti kamon ti jong kadiang pi ai ba isamla coba ki isu isamla nani ko tem boy ki sepeni de kakap namar kani kalau kamde syu kasin banakong nakapor sport ko cuci sakana potli kisnam ngadeng ya sajam nengen ak sarkar jungi ken ap ndal aklan met yap sahne ne ke kore kata ka jing kelig boy kwa on bu sarkar e kata ka kebenta ka bangi sungu ban ong kita atlik benta na kaliang ki sungu simkia handai kongsan kalong den kamru ban ong lang ye ba ngidon kam ka chingi tli khamtam ni national nai ong bar suwan pulit asam keswan penting pesmi jepi kadau mono budon ti tata mono balik den prakata ngimdei ban ong ban sya ya lamba kala te ki priu ka asam ko wan ke de ti ki ka puta jungi ti hapen pra ngu te mi ban kem ta pulit asam mo de ban kem boleh ban perngam ban kem ki no snong dengalam snong ikun sama ne ke snong ngimdai ban sotu baklan makini gibut jo asam bosin ki penting persmi tang gumru ban yo klur ke cakap pula ya khando ko siap tingi sngoba kini ka di ke benta ka kini kam kaput kam su ke bedang su jia thma naga pors ko por je handai ni na kaliang ni ni la sotu ya ke pang ya ga jinglong cuman hakini ki singi badap na kaliang ni simkia na kam bat ni spesor sukar telada ka sarkar kam simkia kam le kam pha ite bor wara ti ai ka sarkar ka sotu hi bat kan ba sha ki beri osam kemde than ban muslia ya khindok siap ban patut ki podok osnam tni imdon tiar siat kum ban tiar maki handrai immaste banya de boy pat kalenti lada kini ju beri kena ban penting pesmit kena ban berngam seberngam kena ban patut nak por ni don ye hok pen ya kada rojok dok siap khamtam jing terha jong phi kemde tang manta nak por tirada kita ki bangi khmi lenti ki nosun sha kidan ki kulit hajan kim ai dum ko instruction ban mele jong rakam aso ko long ge ke je sha jam nak por ha ong le kum be polo pe po miseram je yu betul asam kulit miseram kulit kala kum je po mo kulo kene ke baso kala kalong umare swa kala do pulit ban yu pat baru kata gedek jingkeli bangi squat ban sengo hontai wat apedang jong katang samudang pikum binok soknong ni nairet sim bana duk jingkrem ngindon senda ngin simkia nakam ngin penslo marma kum ong mane ba district sai simkia bat ngin ilasha na sai ka na kibor district ka di peni de kam rakam peni de kam na song perkat koi pat kelak penti ban penbor jak sarkar bagade menyada kini soknong ni jaka bat ai jing da pura telara kam jing da pura mut lada dan ko no ka jing jula ka jing du ta ki maret ko jong pi ka sarkar ka ban sim jing kli ngech kamba anang kwa kan sibun hendai na sudan tang jing kit bok truya ka jing am sim pi na so tiang na so tumang na so song si hendai ngidan senda ba idan dong lab district ni hajan long no poro na kaliang to ka seng ngidan senda an pi ngin yai persat sim bat ngi aidan ka jing yada ka pura kama pi we